Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kat kum gi khobor balai olum ka Dorbar mang tyngka jong ka Khasi Sultan District Council KHADC kan sedang nadu ka arpun tarik mentau benai. Hakani ka Dorbar mang tyngka ka nyngkong ka bayalam da ka executive committee bathamai an wan ra ka mang tyngka jong ka council banyo ka jimenjur na ka Dorbar banyo siu tulap jong MDC bar kinong trai jong ka council bar banla ro ban pentelun chakmat yeki kam jong ka council baroh ka wei. Usketri jong ka legislative jong ka Khasi Sultan District Council KHADC ulapan bana tang iaka sengi ban sdang iaka Dorbar hakar pun tarik jong Lber araja posan bat shim lapan pau hadu kan no sengi kan iaka Dorbar mang tyngka kan ne kat kum git long khobor Khublei lum layo jingtip ba kan iaka Dorbar kala ban long hadu lai ni sau sengi ban aila yeki MDC ban yo ban yatai ban ya abha halor kimat ba pher bat kham tam ban pen long no yeki election ban jit yo deputy chairman bathamai jong ka Khasi Sultan District Council KHADC